Ka high level committee ne kasmi kala IT ka kai pot halor kawai ka election one nation one election shaka president kari ka drop Timur Mu New Delhi. Menteri Rang Bado kari Narendra Modi ne kasmi wilayah Sam ka jimbatai lembaga dokumentari episod balai kerteng Statue of Unity ekta ka pratik jong kawai ka channel Shimet. Menteri Kanat Kampo yang kasoka pedeng Amit Shah ulaban biang baka Citizenship Amendment Act kadai kaan ke ban penbiang ya ki hok long nong song snong batkan keni no ya ka jinglong nong song snong jong no ka National Highway Authority of India kala penmi ya ka jing betha na ka benta ki nong penon kam PTM Fast Tag ban kenria no syakawai ka jaka kan show ka Fast Tag haswa ka khatsan tarik ulbet kapasing au paret jong ka kenhuan balai ki Agnivir kan long ha INS Chilka Odisha la shai kasni